1, 2, 3, come on! Come on, come on. Paralok baroh nga ai Khublei phi hakne ka por ki ba pet ya kane ka channel jonga but ai Khublei kham tam ki Paralok ki bala ya subscribe but ki bala share kane ka channel jonga Paralok hakne ka por akwa amani thu iphi ba ka video jonga ka banganak pin kre but bangan sapin mi ka long ki Mawkyndon jong ka Myrecharge but ki Jingmyntoi jong ka ati hakne ka por nakarpat ya ki Paralok mimbar ki bedai jong ka Myrecharge Ayurveda lada de pidei ki brang pit neng kong ni ka channel jonga sel bha subscribe but share sa ka team jong pi kdang wa pinomis Paralok baroh ngarap dekat jing so komen ban ai Khublei phi wei kane ka por ki ba pet ya kane ka channel jonga na ai Khublei kham tam ki to ki Paralok ki blai subscribe bat ki blai share lang se ki Paralok jong ki ha kane ka por akwa an pen tip phi ba nga dai pen kre e ka wi ka video ka ba de se phang ki Mawkyndon jong ka Myrecharge Ayurveda bat ki Jingmyntoi bangila bani yo anaka ti lada pidon ki member lada pide ki member jo ka Myrecharge lani lada pidon ki team jong pi lani ki member jong pi ki bompat sno thu sepang ki Mawkyndon bat ki Jingmyntoi bangila bani yo leng ba ka Myrecharge sel bha share ya kan ni ka channel jonga bat subscribe ya ka khnang mo pin miss ya ka video ka banawan Khublei shibun pi baroh but all the best 1, 2,